Kajingmi na kajingkendo Kahnyotrap Integrated Territorial Organization hito Meghalaya Indigenous Women Council MIWC bat ka Jaintia Women Council JWC yakibor bahalor ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kata hakar po arterik risau arjar pusau bandawa nakabot badai ban penlong biang ya kajing persengau paiba lani ke public hearing Hawaii JR Narpo East Jaintia Hills District kalong bakandon kajing simkia katba kiseng kibadawa pat kila aiport sitayong kiseng bapersya ya ke public hearing kebala penlong hakakat praterik risau arajar pusau kila kendu yu member secretary ba George Chermang banbu da kadorkas badai ban penlong biang ya ke public hearing habakren siglar patai kubor ba donbok khar presiden ulong banda kaliang kabut kalakular ban simkia halor kanie dak ba pentip ba member secretary ulakular ban pha ya kani kadorkas Ministry of Environment and Forest MOEF nalor kata ulong ba kasengkan aiport CTO ya kabut ban le halor kanie kat kum gajing thmu kajing mut kajungi bangini kendo yo member secretary manai kadorkas ban recall biang te nakaliang jongu la shim ye katuka dorkas mau la ai commitment ma pun point no sidali hapo gini ki sngi te nakaliang jongi ngila ai por bi stayo ba hakani ka po stayo la da kampoi kata ka jubab nakani ka office na ni na po ka MOEF ngin sa shong ka CC ba karke rangkat bat ki district ba per bangin shim bat ki ki linti ki ban yekhi haba yadai ban pha penlong biang ya kata ka public hearing ante apo wa ijar la ne apo DC office jangka East Jaintia Hills te nakalian jong tu ong ai ka full commitment ba kin pendap bat kin pha ru ba ya kata ka appraisal naki shaki khanang ba kin sa juba pat ya kata ba kin recall bam phat recall phat kadang long ya ka juba kadang long 50-50 lada la ne amla entan dalawan kata ka shthi shangi kabangi yo jubab na ka MOEF rangkat ka Meghalaya State Pollution Control Board oi sen ba ngilai don nilai kon hun te mot ngilai hab hagabai don ka jingmun te ngila pediang ya kata kumba la ai ka commitment na liang jong chief secretary jong ka yu member secretary jong ka MSPCB te ngila pediang ya kata mot ngila ai por ba kin penpoi ya kata ka shthi sha MOUF te ngin ap hadok taki por baki la ya bo ben ka namar ya ka jing pentip hi hado next week ngin ya ka jing pentip na liang jongki ba ka ai ka jubab baki yo nang te ke senja mungkin sen ada kejubab ke pio ke bemon kami ya kata ngin sekran ya kata ka kumba kami pi haba kadang long 50-50 ada ki kinle na em ya kata ngin sekran kan kata ka badang hadian ta ngin sapai ya ka response hati dang saklau ngin terwade temlong kata ka pemlalong ni tinggal abu por bistayo tan kalian jung ki kin da hagine si siar sin kinle na ta ngi bu ba ka tak baklut hapo istayo kamut lada kambiang ka jubab na bro arliang ka way ngin stang sa ka jing ki ka ba art ka high court ka laplu pai bat ka jing ya ka jing ya le kelas tak bat ngin pen court hiru bat kumba pilai ina ka por ka hito man sian hik kalau ka ong le chakot tengi da le jiru pek tangkan uksa ba dai ba reservation ha ka higher studies bangila ele bangi kon ba ngiyo hiru ka juba naka ngom ta kane ka de ka commitment na kalian jong seng kumbangila da claim tu sia wa ijar bangi shimi kane ko commitment ngin kon ba hadu ba kan yo kata ka hok ka jong gitu kinong song jong ki wa ijar ki bam not bam ban res ka wa jong ki khamat ki hespa ki gunda pat ki mafia ki badan sto bat skawai ru ngakwa ban pha ka khubor che ki para do prasnam ki badan hang to po ba ijar ki bala de bi kendo kan ni para wat num ye tiang ni don hasanda jong phi takan ma ko spa ka pho wat numbe namar philai i hi uminder hi uthe de kilak ki kror ban punjat ya kari khasi hendrei mangi pat ki jat bin reu khasi ban ya sei spa at spa ngi ki khonyo kala bomot e jala ka jong kari lada de ben yada bangi haban jara te ka ru ni haban yada sha lada kata ka face kum on kenten nang wei lada de ka kti kata ngi de ban yu pek kum ka tu kan uksa ka ka banjia banjin bangim da sa mit stai kitu ki mafia ki lastang sa ka pen blok ya surok hendre ya kataru ka sarkar ka le man la banjin da do blok ML01 hang to kamut umdan bakran yaki he ki laj be hendre lada ki wan per ki konhon ki ban pensha ki ban kran ya ka hok kimi ki mafia kimi ki gang
klem dah kau kerteng pelai mana kan ni dekigang gipa gibala ada pisa kem teng hiru kita gitu giba bayi pisa giba pemblok iklit ti sengkia tengah kermen skem begitu ki para dok prasnam jengi ki para dieng rak lati tetep katu kesan spa syejar jong pila da katre kam ke FIR ka bengi pha saka DJP had lada pisa kem lai phau sha phi haban lot na katon sibu phi san spa phi haban lot lai phau jar tang ka bai be takan mau kaspa ka phau kanum la banya dai phi namar ka an hi ka trekam yo bro khoi banjin ba ngi smo ba phi dei kinong wai nadu tu ka singi la po ya bam pram ni tan ring dang e je bisa bat ya kala ka bomot sha ban mi kano kom saw ka ba ni haban ya bam pram ni namar bitip shai ba ka hito sin hi kla kran komot nginum kan ran den ra tangi kermen banang ne bro khoi wei no pu wei nong song snong jong ka bri nyo trap khot jong ka jip rio yada ya ka mai ka mariang namar ba ubar jelahi ula bat body kan khando la ne tin nong wei kang kila riep ji kan ka kme ka jongi haba ki kpa ka jongi kita ki rang ba snong kita ki doloi ki sha bi ya ka kme jongi pan sha riep ni kum ki khon samla khon jong ka bri nyo trap ni dei ban yang men sem sin rang ban yale na banta ban yadai ka kme jongi bali kan dan ga jing ka kan dan jing de yu la de ki support makna hang tu ru andrei ya kata ka rukom long rang ba snong jong ki hatu kila bod ya tak senat ka jong ki ka jing pha ka jong ki hang tu ya ki tu ki nong pungkul mar snong ki nong ra dieng rang ra yu kam dei kila pungken ya ka section life for act jong ka GHDC ka ong long ban pungkul mar snong la de pikran pat ya ka meklia police act ru arhajar khatwe ka banyo ko ong kum no ka ba 61 63 ka ong ba wat ye kilong kemiru la da ki VDP ki lej ban shem ki haban khot ki kilong kemi ten re ye kini pat man to sing balai la mis handle do sendang tab ngin peje kai ga ka jing haba ki la violet na dong sendang VDP ru umdai ban access ya more than 15 kat kum ka condition re hang tu kito hato ki dei ki VDP hato kim dei ki khna min de heti dei ki khna jalapet ngang de traditional mate hato ngam tip iki hau arhajar san ngang la long presiden jong clear resolution hapor bangang don ba ko keseng itip sai ba hang tai kum no bat je gitu hi ke bakrsan ya kata kila ada syata kila syatak da kaspa ka pho balai ba kinot ki brio ban wan terba da kaspa da pho kat yo presiden jong hito kat ginong yalam jong hito ti kita ilikan dan ci yo ka bas ngo pelar wat gitu ki ba support hang to phimut kitip mo ya ka ka to ka mining ba kira itu pelakwa plakat hang to kita wi support nan gitu ki ba kem banai ai kem tip hira kata ka an ke yo tang boong tarong ba snong lej namar ba balai ila sakhi kila wan ki pat ba kita batai bangi hang ne ka syong rong ba snong ken penduk kini kita hendrei brok khot ki kandan hi mentukos ni dapi ong ga district administration ru kala penkanyan dapi ong yaki rang ba snong yaki nong song snong ba ki VDP ru brok khot kala penkan ha ka jingkran uba George H Sharmang ulong ha bai dei bat ka jingdawa ka but kamdon ya ka bor ban le ai kumta ulong bo unsapha yakani ka dorkhas shak MOEF bat ka shong ha ka bor chongka kum dorkhas ani complain bikila ai ki ong ba ha to sing ba panlong ya ka public hearing ha po thang sky dengan bakal khat phatrik ki claim yo ai galat management benta tananda ka daw kila kim sngo tandat ya gani bat ki kila lang agree bat kila persyang kumapili imen kila file ka FIR persai SPUDC tamta ka singi hangni ki poi hangni ki tili yangi ba balai ngi ngim dan hang ka to hasai tengah ngajubar ki kamram jongi ka dai ban assist si district administration nama chairman be preside ha pokok environmental public hearing wala pandai UDC le ne unu officer ban nominate do UDC not less than the rank of EDM kat kum EIA guidelines ta to sing le pi dan ba awar jadi iba preside tingi assist mangi ha po ni nam jonga tan ta yega e ga bajia fil kamde show subject matter jongi maka ka kamram jongi ka de stage off the stage kamde kamram jongi ngala pas to e hero kata ga de ko te kai ka response pe bere go ni gaching dawaj ki bandri conduct ya ka hearing bandri conduct ya hearing ngala pas to e ki ba kam shong ko borangi kamar ko bok ka hagani ga kasin dan ka case bakalang mentang ya ko tor ni ka term of reference ngi ona po MOEF mata ka last stage kan man ka appraisal hadin ka public consultation ka public hearing ta ngin sa phai ka complain letter joki ka ek badai ban le ban approve ni ban kantai ke dei bai haka bor jang MOEF ngi ban bor to la da ka MOEF ko ordering ban le sa license sa RC ru ni ha ban le kam chon ti jang come up from forward you can share pokok ministry of kar kum bala thau ma ki tingi hat ban
forward ka bandrai halor kan dia ka bor kam songki kam de shoni Thailand no bin pha ne amo yof Amiga ban forward tengim simpora ma kinan gi email kinan gi you ka digitally tengim forward chwa daga mail na tangin suppose to skip post ya kata tangin la punar ki banda tengin le kyo ai post yo la bandat ila banda ang kular kada ban pendat benda kular ban thok tengin ban pendat posti Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya